Barok bala penlong yo pul bat thok ya kane ke siti kalong nama di balang ha ka dong lanong ha ka ta kapor sila sedang ban phai den no blei sila sedang ban penja no ya ke burom ka ba kentang jong ke balang da ka ba ki im ya ka jin im ka ba ya khle ha ki sni ki jin long temen upol utho sho titas uyai ban ba udai ban ai ke jing hikai ke ba shong sanrai ba jing hikai ke ba shong sabai nang ba ibriu tin gut ya kam tom imแต่บันตางินยาปอยนอสัจกเวกับบันตาต้อแม่นลองกับรุกอมหาที่เอบารอกับจินลำพรังบันลองกับรุกอมหาที่เอบารอกับลองกับบัดชิชาอย่างงี้กิบริวกับลองกับบากิบริวกินบูดรุกอมนั่งงี้ลาฮะกับรุกอมกับบังีอิมลาฮะกับจินลองจินอิมลาฮะกับซับกับบังีดอนลาฮะกับจิงละลาฮะกับจินลองมันซิมลาฮะกับจิงงี้กับลองกับpangin penpau sa kibriu kad adu uput baki wei kin sim nuksa lane kin gut rukom ni internet ya ki khana school ha baki lecture school ki phong da ki sopti lane ki uniform school ni internet ro ya ki sipai ha baki le parit bat ni internet ro ya ki rang le kai ha baki don hala ki jong ki tim ha baki la phong da ki uniform Day halor kane ke banta bau pol upun tu ya ki Kristen ki badon ha Filipi bat ya ki Kristen ki badon hanong korin bat uong kumne tole ya ki ei baro da ka jing itanat pada ka jing le reti ngin lap la dangin ya pule na ka sti pol syakinong korin kalau nong ka pakhat sau kot khot ka ba sau po bat na ka Filipi sau kalau nong du khot ka pakhat ra Kum ki Kristen ki nong bot ki jong Jesus Christ la don kam bagadak ka bakar bang la ne ka identity ka ba pen pau haki wei pat da kata ka baki yo I ya ka jing long jing im ka jongi kin bot ya ka rukom lum da kum ta ka jing ya lap ya ka tin ka jong blei ka jing long Kristen jongi ba ro ki kala long ki bom le no e mentangin ya phai no sa ka wei ka banta ka long kabanung kong hakariam kabej namar bakadei ke jing ya temperan te ki matre kam lane ki benta be dei bakat temperan kilong hakariam kabej te ngalabu hang ne kabanung kong kolong na kariam kabej ngin ya phai menta sa ka jingje kabanung kong habangi kali ya ki khana samla senrang balai pi khap snyo mo pi khap pelun ya ka snyo ngi kali kumta balai pilek kumne kajuba paj ba ka bangi yo balong kapor ka yalam ni ha ban le ka tum kapor ka ni ha ban le ka tum kapor ban panya dei ban panya ha ban update ka tum kapor ti ong kum ta kan jaro bangin sayo I ya ki jin chondak hakiti la na hakimet ya ki khun samla Kristen hakine kisni Te ka jingkli kalong hato kane ka rukom kalong ka badai ya ki khun samla Kristen kata kalong ka jingkli rei kam long ka badai ka jingki pelun ya ka klik kala don na du shwa ka jing penchlei ya ka perthai ka jing perthat ya ki khun samla bale kane ka dei ka tai thamai rei kala long ka barim na du ka por jong Moses ublei la hukum yo Moses la da pin kule pin lap na kalebite kos kala nong ka bakhat ndai ka khot ka ba atho ni ho ba atho pra ba na ka Deuteronomy atho atho nong du khot ka ba san kam long shu ka ba thamai kane kala long ka barim na du ki por ndai han rei ka dei tang ka jing le khala jong ubriu ne ka briu te bentang ini phai sa ka jing je ka ba Haki khana kan thai samla la hasor ne hanong kondong wat haki bala khamrang baru la isir ban pek ya karyam khala nadu unyu kli haka phong ko kup tomet jan baro ki benta jong tomet la pau saba ni yo I haba pek ya ki TV la ne ki WhatsApp la ne hakino kino ki bangi pek la ilong kam ilong shu ban pek namar kham ya kamet ka jongi la kham remdor da ki jan ki bangi kup ni phong
แต่มันตายินอย่าพายเนาะสักเวบันตาตกลงทัดบาลองเจอกันบ่เจอตั้งบ่กับเต้นกับจงเบลยกับเป็นเรมจูเรียกันแน่นะมาบาเลยบาลองอีจลีบันเป็ดหักมาอุเบลยยินลับนักเดโทรนมีกับบาอาร์ฟาร์กลน้องลูกขัดบัญฮูแต่บัดนักกอสเปลกับจงมาทิอสกลน้องกับบันริวกับดุขัดกับอาร์ฟุสันกับเม็ดกับคำปอร์ดอร์บันยกับจันกุบปุ้มตาหีเดย์บันปนดอนบุรมยากับเม็ดกับจมีhakin nong pendong kampat sum la je koj tum kane ke jing je hanrei ka chong sir pat yo ba kane kan long kum ka pang klam covid 19 ha ka perthei barok ka wei tagin ya phai se ka wei ka banta na ka liang jong ka balang la ne na ka liang jong ka niam kristan kam sum la te ya ki kristan kam sum la bu ka kondon ya ki kristan Pakin riam kumta, kin lek kumta, kin riam katung kopor, katung kejing yalam yang kajaka, katung kejing yalam yang kadong kathan, katung kejing yalam yang kakol syar. Kam syum late kumta, lasya bagi Kristan kin riam kat bagi ngobit. Tang ba, kawai bagi day batkan mau kalong, bangin pendon burom ya ublay, hakamet, bat hakamensim. Ngin lap nakatin kejong ublay, nakasti ke Bandung Pong sekinong korin ke lenong ke Bandriu ke Dukot ke Arko tekum tahak bayadai bat kene keriam ke bay gidai banlong adka ini apai saja ke benta ke baat kaktin ke telik habaong kaktin ke telik kamut kaktin ke bangi keren kaktin ke bangi keren tolong ke wei kedak ke bangin ai karukom segi wei pat Tang namar bakadai ke jongi labu daki kendon kohok ban keren. Balai labu daki kendon kohok ban keren. Namar pun sin ngi keren kat badai kat bata. Ngi keren lem antar. Keren sniu keren smek batim batla batum ta ter. Ya kaneru haka jinglong briu pun sin ngiksa ngiksan bakadai ke jinglong jong briu. Pun sin kam tam ngi kikentei abangi keren. Ya kikun kikti bonsin ni kena ya kikun kiksoy kimrat kisnyang kikso bonsin ni keren kumta hayeng hasem bat bonsin ni timsi kane kam long ka babha ya gi kummi na mar balai ladangi ke kumi ladanga ka kumi kalong ka timsi kikun jangi ru long kumta ladangi ya kikun ni kena ba kilong kikso kimrat kisnyang kikun jangi kinlong kumta bat haba ngilong kikmi kikpa ngiya nia ngiya syok ngiya dat ngiya mai ngim don kejing i kun jongi ru kin long thik kumta te hakane kopor hak bayadai bat ngi kikmi kikpa ngi dai ban pan pau barukom babha kikun tapatin i tapatin baba kinsim nuksa nangi bat habangi ya mai ya nia ngiya syok ya daru ngim dai ban pan pau hak mat yo kikun ba kikun kintip ya kita kijingle jongi dengan ai kawai ke nuksa chapang hak bayadai bat kene katin katle chapang wei orang ba ulah kular banwan mi hak kawai nak football tournament final league habala kli u dikloi banwan la sai hak pon di bijeting ulah pensat ya ka jubab da katin pareng ong yes ngakloi banwan ong kumtang Dang step kapor kendai bije lakol biang yo ta orang ba tan pentikna ya kapor ta orang ba ubala pen kloi ban juba men mit bu kloi ban wan ula pen hiar kendiat ya kasur krep uong oh no ngam la ban wan namar ngam sai bah kamet balai u juba kum ne namar ba u klem perkhat mare yo jing tip bala khot yo u te ai be juba bu wan bat habala perkhat bah uhaban say na po plastic ho hajar tangka kabay lek kabay wan te hang ta ula ai ka juba ba ngong si na mar ngam sai bah kamet ngila ban biang hakamet ngila ban biang hakatin katli hanrei hakahooj bat hakaem ngidang sangat hakaru patin ublay kakren ai ba ka hooj jong pi kan long hooj Pat ai ba ka em jong pi kan long em. Namar
các tên trong mê ôn phân san ya mê bát nama các tên trong mê ôn phân rem ya mê ngin lap ya kene na ka sithi ke jong jukop ka basan kalau nong dukot ka bakat lai ter là dagin ya kule ngin lap bat na ka gospel ke jong Mathias san là nong dukot lai kun nhau ka ba shisha ya ngi ki briu ban penbiang ya ka hooj bat ya ka em hapo kudru haying bisa lapen san ya ubriu la ne ka briu tang hakine ki asli ka hooj bat ka em kum ki kristan apostol jacob ukuntu ubriu ubom jin thot chu hakak ten ka thlej ulalong ubriu ubajanai ulalong ubriu ubajanai la ne ka briu ka bajanai Jacob lai là nong được phật namar kata ai ba ka ten jong thi kan long ka banjali ja ka bala pen thiang mlu kalau sai sao là nong được phật riu haba ki briu ki yos ngo ba fikran kan long ka jing men toy kita ka long ka jing hikai na ten ka jong play ba haba ki briu ki yos ngo ya ka ten ka bangi kran chik kan ten ka long ka jing kan long chik jing em ya ki briu ka ten ka jong play kam chom la hikai kumta Menta ngini apai no sisa kebenta kebalai. Karukam kepada tikam. Karukam kepada tikam. Kabaong tikam kamut kijing tray. Kibangi pen tray bat. Takun kubru ya kijing le kibangi le. Hakabaya day para brio. Kalong kebasuk ban peni haki brio bangilong kibabha. Kata tikam pat kilong dakumwe. Đây hàng này bây giờ cái Kristan là chú con thọ đó thì bom long Kristan cùng cái Hindu thì con thọ ya cái Kristan và cái long cái Kristan tăng ha cả nam và ha cả kampat cái long soitan nuksa ngan ai cái nuksa way nói ya lap và khao trong cái Amerika ha cái interview của trong u và way actor trong cái Hollywood Kumno ulakli jingkli yang tau aktor. Kumno ba pila ban penyam, ban penreki, ban penlung ya kinong pej ya kaplim jong pi. Beli kum tanamat ngi kum kibriu habangi pej ya kiplim bun sin. Ni ai tilut kita ngim kan mau syu ya kikam ngim kan mau syu hadu bangin dayam hadu bangin darki. Te kebala penlang ya pi ba pila ban penyam, ban penlung, ban penreki ya kibriu. Apa kipet ya kaplim jong pi. Utau aktor ula jubab. Tang kawai ke bangila ban le. Tang kawai ke bangila ban le. Ban penlong sisa wat ya kabom sisa ru. Ban penlong sisa wat ya kabom sisa kabomut. Kaplim ke basuak. Kabasusim nuksa. Nakiwai pat. Basusim nong rim nakiwai pat. Nrei lala. Ban penlong kum kabasisa. Da kejing penlet jingmut pada kejing IT lut jong tu aktor uba akeh kata film hamar hang ta utau nong yalap la kendit thret ban chem ba ya kejing sisa la kendo thala da ki Kristan hakine kusi kamut ba ka ten ka jong ublei ka kalalong tangkum kejing ya thu kana kai ka puris kam kai ka jing hikai ka bom chom chong sebai dah basim pelum ya kejing goman jong ubriu baro kapau hakikam tiba ule umat maganti ulong ubriu ubom day ukristan ulong Hindu andrei ulaya lam ya keri India ban ya le ya kejing ya le lan luj da kejing bom ya snam bat uswami bikananda filosofer Hindu uneru ulong Hindu umlong ukristan bat Rabindranath Thakur kila pediang ya kejing hikai jong kakten ublei bat kat ba Kristan pat kilong bot ki jong ki ong ba ki Kristan kim pat tongu watang kawai ru kejing hikai ya kakten ke jong ublei kane kejing bom kongu ya kakten ke jong ublei balong karaibi Kalong karaibi nadu endai entai nadu ke im badu adam bat ke yaisa bat ke hiar peteng hadu kisni ki jongi menta dei namar kane kaktin ke jong play ko ong
ka penrem jur ya ka jinglong Kristen hadu kine kisngi ngin lap ya kene na kasti Timothy kalau nong balai ka khot pesan kita kibadon ka dur ke jinglong riublei henrei kibalen no ya ka bor jongka bat no Matius kalau nong ka bakhat san ka khot ka pra kine kibriu kiwan hanga tangda karumyang sintur kat ba ka donut pat ka jingai nanga lau Lukas ru pra kalau nong du khot san usembai balaha harut lenti tela yuroj ya u đây namar kane ka jingbong pangu ya ka tin ka jong blei bahkan sami ka yasun ka ya pat ka ya pra ka ya bisni ka jing ya kaja ka jing ya penyap bat ikan ka bahar thau jaj har thau rupam imi ka thombor ka bat bor ka le bor ka arsap ka bam sap ka thok ka chupor bat tum ta ter ter hato ka jingkli ka long hato ki bale ya kine kim dei ki Kristen kidei ke Kristen ki bale ya kine kakten ka jong ublei ka ong anrei ubayo ngau ya kakten ublei bat ubale ya ki ulang kum ubriu balate ya ka yeng halor mau siang ka yeng kam kolon namar late halor mau siang bat ujuko bru ong tolong phi ki nong le ya kakten ki bayo ngau da ka ba syukur no ya late ngi ki Kristen lakha Kristen ya ngi da kikmi kikpa Kristen la yalap ya kakten ka jong blei menta la jan da kisla da kispa snem la yalap ya kakten ka jong blei penban kum bangi long ngidang yai sa haju ngidang yai ne haju ngimpat kiu bat kikam boman ru kidang mi ter siter keju shano kane kan yalam jingkeli ka ong shano kane kan yalam ya kalawe jong kikun kiti ya kalawe jong kabalang ya kalawe jong ka distrik ngin ya perkhat ki halade chimet menta ngin ya poino sa cha ka benta ka basau karupam kabada ka jinglong jingim karupam kabada ka jinglong jingim hakawe na ki jingja habalakli ya we urang ba snong atau pitip se ba pi ai sa ket snong ya to briu lo long ba ha ne ba sniu sordar la jubab tang ban ya ka kam ong kum ta tang ban ya ka kam la ubriu ba sniu ro ai bet la ubriu ba kum no ro ai bet tang ban ya ka kam ong kum ta u headmaster haba ru ai yo khana tul tang ban yo tiu class la upule ne pule la nang ban pule ne la na nang ban thoru klempet ya kata ai be kabalang Kristen ro haba khat ba pau kmat riu rang ba tang ban ha ka history hakatu ka por ba kile niam ki isna pan bahai tu ka history andrei ka ne kalong ka ba ima ba kalong ka ba ima ba kata ka ban yat ka kam kalong ka ima ba ban yo kiu class kalong ka ba ima ba ban ba ka history namar ba ka jinglong jong ubriu pat kasa kaju ubabha te bha shisha ubasniu te sniu shisha bat kunyai sa ubasniu kakten ka jong ublei ka percaya kane ngin lap na ka Lukas ka lanong ka banriu ka dupat bastau kulai don judon uding babha ubasai kisok boman lumne uding uboman ubasai kisok ibabha ya uding la itu no so jong u kumta ya ubriu la itu na kis jinglong jong u balong babha ne basneu ya ka jinglong jonga la itu na ya kisok ki jonga la itu na ki jinglong ki jonga ya ka jinglong jingim ki jonga la itu na mar ba ki pau kisok la ki long kisok babha ne kisok basneu dak baburam ikong sketri la itu ya ka jinglong jingim ya ikong sketri tang da ki kam ba ki jingle jong ka la kalong babha ne ba neu kumta ka jinglong jingim jong ubriu ne ka briu kalong ka khat ka badon kam bangin ya kren kalong ka khat ka badon kam bangin ya kren bat kalong ru ka bakut jong ka jingim la ne kalong renyang jong ubriu ne ka briu namar balai lada ngibit hakaryam ka bej tu melayat mane jadin la ngibit hakaryam ka bej la ban hok hakaten ka thalej khoj haki jingle
bút ya ki cam rei là da ka jin long jin im cam ya hap là pulom khat ke jin long rang ba là pulom khat ke jin long kmi là này là pulom khat ke jin long no kit cam bat ki cam ki bangila ha ka jing tubit ha ki cam balang la ban hikai la ban le ki cam babha se ki bru baro kita baro kim trai cam ru em lada ka jin long jin im ka jongi kalong ka basneu ho ni la sedang da ka babha handrai ka chukut no ha ka basneu namar balai ka jin long jin im kalong ka phang ka ba ki khana ki pechu ki khana ki pechu ki rang ba ki bisar bat ki riu temen ki kentho ki briu ki ba ki briu ki yit ya ka jin long jin im om ya ka jing la jongi ha ka jin la da ka baburam ngila ban long i pastor ngila ban long i temen besan ngila ban long ki khat kumti balang ngila ban long ki long kmi jo ka distrik ngila ban long ki nong ki cam ha ki prestri ha ki distrik ha ki balang bat ngila ban long ru ki nong mi smat ha ka jing la ka jongi ki no ya lam jong kari ka jaj ban riu ngila ban long ki officer ngila ban long ki nong trei la ne ki nong bala ki andre ki briu kim pech ya kata ka jing la ka jongi ki pech ya ka jing long jing im bat lada ka jing long jing im jongi kam biang ka ba mot ba ki ne baro ki long ki bom mentoy bat ka nuk tak ba bahatam ba ki we kin bot ru kom ka long ka jing long jing im ka ba baha namar ka ten ka jong blai ka ong na ka stiu pol se ki nong hebru hat lai ka nong du khat ba ho to per khat no ya ka bakut ka jing im ka jong thi bat ya bat to per thubut ya ka jing ngai ka jong ki kata ka long ka jing kai na ten jong blai ka ba ya dai bat ka jing long jing im man ta ngi ya poi se benta basan bat ka jing pen put ka long ka ba da e sisa kat ban long ka rukom ya ki wei pat ban long ka rukom hak bawan se ki jing sang ban long ka rukom hak ba ai se kam jong blai ban long ka rukom hak ka mensim ban le bha ya ki para briu ban long ka rukom hak ba ngorit ban long ka rukom hak ba yai sa ban long ka rukom ha ka bor halor la de ka ten u blai pat ka dawa bangin long ka jing sai jong ka perthai to pen sai kum ta ya ka jing sai jong ki nang ba ki briu kin yo i ya ki kam ba bha jong phi bat yo ya ro ru ya upa jong phi ba beneng Mathias tan la nong du khot khat riu ngilong ki kristan la kat tas nem ngin ya perkhat hi chimet la shisha ngilawan se jing ya sang ngilawan se jing ya sang menta ru ngilawan se jing ya sang ngila ai ke jing ai ngu ngila ya trei ya ki kam hapo jong ka balang ngila ya lap ya ka tin ke jong blai ngila lek pech ya ki bapang ba stom ngila ai ya ki jing ai isnei handrei ngim pat la ban long karukom ya ki wei pat ba ki briu kin yo i kin bot nuksa na ni ngin ya yit ya la de menta ke ai karukom bangin ai sa ki briu menta haswa bangan syong ngin ya yit ya la de ke ai karukom ka bangi ai sa ki briu ba ki briu kin bot nuksa na ni ke ai ka nuksa ka ba phi la ne ka ba ngi pan pau ha ki long den ha ki khon ki ti bat ha ka lawei ka ban sawan ngim pat chum la tikna ya la de bon sin ngi kano ya la de bon sin ngi kano ya la de namar ba ngim pat chum la tikna ya la de ngim pat chum la yo ya ka jing ya ro kum ba yo ka riu kan thai ka bala ai ar dam li bat ngim pat chum la ai ya ka ai ka ba ngidon baro menta ka ai ka rukom ka ba ngi pen i nusa ha ki long din ha ka lawei ka balang bat kum ta ter ka ba khadu chwa bangan syong ngim la ban kano yo blai mo bon sin ngi kano ya la de o ngi long ba bi ngi long ki ba du ngi long ki ba bon kam ha ying ha sem ngi dang rit kun
Pun sin ngi kano ya lede ngim la ban wan cing ya seng ngim la ban ai bun kacing ai ngu na mar pangilong badu pun sin ngi kano kum ta ndrei kane kam yeng akmat jong blei kam yeng kane blei kam priang ya kane kacing kano ka jongi ngila ban le ya ki kam ba bha na ban ta jo na ka ban ta blei ho ngim la ban le baro ndrei la da ngila tang ka we ha kacing em ka jongi kata kala long kacing kerku yangi bat blei un kerku ai bor yangi bagi la long kinong